Sngi Burom jong Jingpynbna u Angel Gabriel yaka Maria. Hakane Sngi i shymphang yaka Jinglong jong Maria Bakhuid pynlong jong U Blei jong U Angel Gabriel u pynbna yaka Maria U Khun U Blei. Kani kadai Sngi jong dak jong Jinglong Briew jong U Jisu kpoh jong Maria. Man sien bangi duwai ya jingduwai Khublei Maria i pynbud ya kijuh kyntien ba Gabriel Bakhuid u Khublei ya Maria. Kani Sngi jong Jingpynbna kadi kpoh bala pynlong ya Maria Kmie jong U Khun U Blei. Khublei Maria kabadap ta jingaiei u Trai don bapha la Kyrkhu ya pha nap dengi kintei bala Kyrkhu yu so kpoh jong U Jisu Maria Bakhuid Kmie jong U Blei duwai na kabanta jongi kinong pop menta bal kpoh jingyap jongi. Amen.